Shubor nakaslem jong unongsan hima. Meghalaya Cricket Association kan sedang no igijing kilan met bat kejingjiet iginoi la kai cricket na benta ban penkre igilempung ila kai ban pelong daga BCCI na du senam thamai kani galawan hadin bagalayo jingbit na sarkar jilla ban beteng biang igijing kilan met henrei ban boat pat igita standard operating procedure kanang ban yada na jing sapriang uknyang jingpang coronavirus te nikong ngi sngo ban ai kublei ya sarkar jangi Meghalaya kawala ai ya kalat yagi ban sedang no ya ke cricket namar ba mental adon katu kane bangi ngi latho se sarkar ba katum ki SOP bala ai ka BCCI tingi ngi la ai ke sarkar ban sha ingi bangin ya play ban sedang ya ka practice ba ka selection bangi sautu ba ki ayam cricket jong ka BCCI kalau jangan sedang di nata kadau ngi kum ka association ngi la pha e ka jing tho ka jangi ya ka permission ke jongi bat haka khatsau tarik new benai ngelayo eka city lingba I sports secretary director of sports and youth affairs but haka ni ka SOP lasha ingi bangin sedang ya ki cricket activities kata ka balong ya ka practice ka kentut ya ka selection ha ka district level ha ki club level bat haka state level ro hoi ha ki di ki por ngi so thuo ba ke SOP ke long ke namanta kejing yada ya ki player ke jongi ya ki official jongi but baro ki badan je dei akaliang jong be lakai cricket te ngi nakaliang jong association ngi long kita ki balapan kre lupa hi namar ba nak association ru ngi laju pen kre ya ke SOP mental adon ki urbanized siteng namar ba idan ki association ki district association ki balakwa ki bala up menang not ban sedang ya ke cricket ke jongki te isoto kandan ke jingye bobon enrai ngingla pha ya ki city ke jongi jagi district association bara bakin ya board perking ya kini ki SOP kenam bakin umdan gino ki jingja ki ba sosi lese ba ngingi hanap khang na pat hadin ka to kan ne ya ke jing practice ke jongi te nakaliang jong ka state association ngila ai kata ka direction ceki districts baro bakin ya board perking but naki districts tu kila tho sengi baki kin sedang ya ka practice ke jongki ya ka selection ke jongki da ka board perking ya kini ki SOP jong ka sarkar kilong ki ba hoi ko bading ko mga ong namar ba msha shu banyawan lembrum gumto ni sha baitang life hongun hagway ka por life hongun ka bandrong hampa madan Andre bandalik hatiki net facilities pan isya tang sa hadu ndrengun but ya kata ru ngila ong ba kini jengai we ni we kini penankam la kitiar lajong ya ka ball nyim isotu ba kan jenjar hi ban penankam betang ka we brio te ngila pha ya ki player bagian sanitize yo but kin hadin kata kin yo ban penankam ini ka ball but hadin kata ru ngin sanitize kini kitiar bara gi penankam dai kini ki player Banaka State Association ru ngilabo ya medical officer ban pej ban kmi hagini ki jingila kai bukum kini by in one man pej te ndrengi pan ngiyong hi ya ki district association ba ki kin pen kre sia maki ya kini ki jingdan kam bara but nakaliang ka jongi ru ngilabo ya ki supervisor sa jongi ba kin yo man kmi ba kini ki district keyboard na mi kata ka board perking na mi kita ki SOP ba ai ka sarkar te hakane ka khanyo tarik ru jong new pena Oktober ka BCCI layo syong ban perkhat la ka jing sedang jong gini ki domestic cricket hot UAE ka IPL kaya kumto kumba ka long manta UAE te ka BCCI ru ka ba ban penlong thikum ka IPL enrai haka ju ka por bakin ensure ba ka dan kano kata ka bio environment ka bio bubble ban pentikna ba ka jing ilakai kan long ka biang te komta kila ai ka tarik ta ka long hau new January 91 ban sedang no show da ka Ranji Trophy kata ka long yaki senior men but let's say hadin kata pat kin sa
Siem ya ke rai ke jongki la kalong ne am sedang kiwi-kiwi ki kategori serta ka balong ni ki kanthai ka balong ya kini ki under 23 ki under 19 but under 16 te soto ya kani ka Ranji Trophy ru kin penlong bai tek tang haki di centers ki ba kendian ya ki ba biang ki madan ki badan la kono laitali ki madan but ngi dan be haki zone lajang ni but ngi na north east kini ki new states ini la kai bai ha Pondicherry